Kublai phi baro haka kerteng ke batyang tam ke jong trai ulong dong pen em ba i jeng eu Jesus Christ. Ya ngo ya u namar de ma o balawan wat yangi ki breu ki blajat ba ki blarem ulawan banlong kalenti ka jing sisha bat ka jing em de. Kat no ka pen kemen yangi bang yo ban ai ya ka tin ka jong trai lang ba ka ne ka jing ya seng. Ban ngingej ba kaktin ka jong utray ka balong kaktin ya ka bala persat mensem ka bala sle kan yalong kaktin ka jong ublay ka ban kren hangi na kapor skapor bat kalong ru ka bor lahap deng kijing jia kijing kendo ki babon ya ngo yo utray ba lahap deng kan kijing huri hura ka perthai lang ba kan ka pandemic idang yo ya kan ka lat kalenti ban ai ya kaktin ka jong ublay bat kini baro kilong kijing jubab kijong utray kijing duai jong pi bat jong ilang baro bat utray om simla yeng jengai to utray unkor khu ye pi ki parab ngai ki basngap lomba kanika lat jing pen sawa badia baro na pleng jongi haka bakum kanika por haka bangi don ye kaktin kijong ublay panyo banyasam hapleng jongi kini kide kipor ki bang ya kendo ya kijingcia ki bang impat ya kendo meno ro klempe phaka history ka jong khon benreu kane ka jingjia lamba ka pandemic kandai ka jingjia ka bandong kongdo bada ka jingta ka jong no covid khat khandai ki mensim ki bakodor ki blado kim dunashu ya ki sau phusau lak ngod kani kalong ka jing do ka bakraw ha do kata bat ki bayo nu knyang jing pang ki lalong da ki kror te hapdeng ki bakum kine ki don sa ki jing khang snong ki don sa ki jing wet kumne kumtai ha ka yaj ka yeng ka jing ta ka lalong ka bajor angi dat wai na ka benta ki to ki balong ki breu bawan na ki yeng ki badok ki badai ki nong bla ki nong kit nong ki nong trai kanta kinong yabe ban yadi ki jing tiar gitar harulenti harul surok ki sha yo slap ye kala ngala yu i dala de ye ki long kemi ki rutumen ba ki song harul surok badi jing di tang khndian kumno ban yo ban lum ban besai ki yeng ki sem tingin dadwai to traum da kar khu ba kanu kono ka kam kat ka ba phitrei ban man bha ban lait na ka yap than phin lait na ka pan kliang pinlat nagaram nakasya. Blayon da isnay ban ajing suk ya pi ban ilang baro lahap deng ki bakum kini ki jing janjar. Nakapanta ka por nga sukwa ban pai no sakay kabala kwa yung ban kren haka naka klipman bakata kalong ki jing ubreu kim judon jing kod. Ki jing jong ka jing im ubreu. Kani kalong kabenta kabakodor kabahakabangyo banyasam rengkat lambat pia kena kapor ngangait lang bakaktin kajang utray kan ayman sim si kadai laylay ya ki yeng ki bayakendo ki jing jinjar ki jing snowsi ki jing pang ki jing duk ki jing yale bat ki babon ba ki jing ha ka jing em tengingait ba kanikaktin kajang utray kabanyo banyakren kan kapor kan long kabakodor ha do kata-kata. Nakabenta kakubod ng kaktin ka jang ublay ha ka ni kaklipman, ngan puli nakakitab ka jang ujob, nakalnong ka banungkong, baka kidukot arpaw hadu arpo bakaktin ka jang utray ka ong kumni. Anda kumta ujob ulayeng, baulakat yala ka jankum, bola ki ala ka kli, bola hap dem maka kendeu, bat ulamane. Bola ong, lengkoj ngalami naka kepo ka kemi jonga, bat lengkoj ngan pai pat sata. Utrai ula ai, berutrai ula simno, long bala kerku, yaka kerteng utrai. Hakane baro, ujob semla lepam, lemne semla keno, kajing bi yau blay. Kumbang alalam kemat mentan, ngakwa aban ong bangan penlengkot yaka pang jong ka nagajing kren bakata kalong kijing ha kajing em
ubreu ki jing ngai ngo yo trai bangidon ya kaktin ka jong ublay balaya thu yang i yo no rublay jong ka testament ka barem ka baka kertang jong u kolong u job but uneu de ubreu jong ka jing jenjar ubreu jong ka jing khuslai bau de ubreu ublayat lang ba ya ki jing Kidan katu katne ki benta habang iakran hakajingya day baru jo, bat kita kilong ki sa kita ki jing lande ki jing jenjar ki bau no breu jong ublay bat kayeng kasam jong u ki layakan do ki jing jenjar. Layat thu yang i ladang ipet na dekat ka ba nakalnong ka ba nangkong ka dekat ka ba khatsao bat khatsan. Kaway na ka jing ka bakraw ka balaya kando kalong bakidon kita ki breu ki bana ka jaka ka baki khot Yemen manta bakot ki Sabia kini ki Sabia laya thu bakila tur kila kurup ya ki masjidam bat ki kada bat kila peniap ya ki sakri bat laj satang way banwan bania thu hau job ya kata ka jingjia ka basosi Kajingja ka baar pat ka bangilam nagadkhot ka bakhat reu kalong bakading ka jongu blay kalahap na bneng halor ki sakri bat ki lang brot bakalathang yaki light no tang way blaj banwan ya thu ya kata kajingja ka basosi hau job kajingja ka balay pat kalong bakidon kita ki kaldi bat kini kila tur sekiut, bat kila peniap ki sakri belajim setang we, banyo banwania tu hau jo, kata kalong nagadkhot ka bakat nyeu. Hadukat ni ki jingjia ki basulsi, kila sulsi namar hadu laiken hun, nakini ki sakri, bat kini ki jingri ki bakilari la sumar banlong ka jing kersian ya ka yeng ka sem ka jong ujom kadhado laiken hon ki layap no light no satang marway na kini ki laiken hon balaj banyo banwan report banyo banwan ya thu hau jo tikita pat ki de ki jingjia ki bajia ila ban ong kalong tang ya ki wei kilajia tang ya ki sakri Kilajia tang kibana sabar tang kinong trei. Tenre ka don sakaway ka jingjia bagata ka jingjia ka basaw bagata kalong. Bakat ba kikun ki jang ujob kentay bat senrang kidang yala kemen yala subha ka yeng ka jang uhunmen teha kata ka jingjia layatu bakalawan kata kala erba na ka riklaw. Bat kala sar bakala peniap lut ya baro ki khon ki tigi jong job lajem satang way bania thu hau job kata ka jingjia kala kta jur namar kam kta su tangi sakri bat ki basabar kala kta menta yala ki jong ki khon ki ti ki bai ki bathon balajem satang way bania thu ya kata ka jingjia ka balakta ya ka download ka jong job ya ka yeng ya ka sem ka jingjia ka balakta ya ka kupog ya ka kupar ka jong o ya ka longren yang ka jingjia ka balakta ya ka jinget ka jong o kini kila jia ya ki khon tenre ki jingjia kim sumlakut no tang kata nakalnong ka baar ba nakadkhot ka bakhandai ka ong nakadkhot ka bahnyeu ka ya thu kumne kum tau soitan ula mino nakmadutrai bat ula syo yau job daki tojau ki basitom nadu ka slajat jong o hadu ka lengkeru yang kli bola sim yala ka tru yang keu ya ka bantrut yala di daka bola syong hapdeng ki ka depei menta padom days tangi ki khon balakta kalakta yau kupa jeng ka yeng yau job Bat sisin bakalakta ya ka yau job kumukpa jang ka yeng. Kalakta ya ka kemi. Kalakta ya ka longren yeng jong ka yeng.
para bangai baik bat ki lok ki bayo ban ngap lang ba kan ka khubor hato don kino ki jingjia ki bakam palat ban ya kini ki jingjia jeng ki jingjenjar bom so don kentin bala ban batai bala kta ya katrai ya kakta ya ki sakri ki sakor bala kta ya ki khon ki ti bala kta mentai long pa jeng ka yeng kajing kran ben jeng ki breu galalong ka bajor ya kajing le hok kajing im hok kajing ujop menta kaladon hapdeng kajing syak keli bat kajing syak kanha hapdeng ka bakum kita kini kijing dia kilalong kijing dia ki bajor para bangait ba ma phi bat manga langbau nu covid khat khandai hadukat no ngile kentu ya kijing la ki yeng gisem kijing hangi simen yo dona pedeng jongi ki belai kentu ikini kijing pang kijing sitam dona pedeng jongi ki bela syak sumar bat balayo jingkoj dona pedeng jongi ki belang syak quarantine hadu kana kapor ka bamenta bat don ru ki yeng ki sem hari jongi haki jaj benreu baper haki yeng jong ki para bengeng bangila do no sai ki ba ki ba thon ki jongi ki jingjenjar ki balakta hadu kata-kata klempep kani kada ki jingjenjar ka ban nongkong ka baka jingta jongka kelalong ya baro ki jaj benreu solon sa jongka perthai ya kiri jongka perthai kilakta om tang yus maka khed tari kilakta ru wadi umrau haying bandi om don jingma ka jingta kalong kajingta kabalas long solon sar dah pedang kini kijing jiapat ngiyo i kijing hikai ngiyo ya kanuksa ka babha nau nu sakri ujong blai bat kata kalong bau nu sakri ujong blai anda ha bolas ngap kini ki khobor be ya tho ba kita ki sakri ki la yap no anda ha bola ya ngap ya ka khobor ba ki khon jong u ki la yap no like na satang wei bawan ya tho ya kata kajing ya tu ya kajing dia ka basosi nang ta ka balakta sayalade te hapdeng ki bakum ki ni kajing dia usakri ujong ublai ka bangiyo ya kajing hikai ka bakodor semlapej hakini kajing jenjar kajing bar kajing sitam tenrai ulapej haublai ngan pulepat ya ka dekat ka ba arpau ka ba ong kumne anda kumta ujob ulayeng bola kat yala ka jankum bola ki yala ka kli bola habdem ka kendeu bat ulamane ujob ulapet nengkong yau blai usapet ye kijing bagi jing jenjar hadin pra bengat baik hapdeng kini ki huri hura hapdeng kane ka jingkta jong unu nyang klam hakari ka jongi bar hakaleng ki jaka hangne North East India hari India bar hakaleng saudong jong ka perthai ka jingkhot ya phi bar yanga da ka bang yo ka jinghikai ka babhano job kalong to ngin pech yau blai nginom pech than yakini ki jing hakdeng kini ki jing kendu ki jong job dah bau pech so blai ulamane hapdeng kani ka jing mane jong u yo blai dah pangala puli bha ya kaktin ka jong utrai ngalap bakidon arteli ki ki ba u job ukli na utrai kli no blai layakini ki jing kli semla tho saya kaktin ka jong utrai kijajing keli ayu ki bu ye kitaro semla thosai la suong hangne bola dem khoseu bola mane yau trai tena kajing lab barit jonga ngasem bakidon atli ki ki bo job ukwa banyo ya ka jubam ka banung kong ka bo job ukwa ban sngau thu kolong trai hapdeng kat kini ki jingjia baki sakri sakor jingri jing dop kila do no like no satang way na pdeng jongki ban wan report ban wan ya tho
Na pedeng ki khun kan thai ki khun senrang gi ba layap lod baro lat no satang marway. Bat menta par kalakta saya dau to jau baro sirn yeng. Kajing keli jeng kalong atrai. Metip ne yakini ki jingjia. Meton jing tip ne yakini ki jingjia bajia kumne. Bat na kajing mane jeng yo trai bat na kaktin ka jeng trai. Ngidon kajing sotu baka jubab ka bau yo kalong ublay utip. Na mauladon kajing ekran baru soitan. Utip ublay. Tin daw lo sotu ublay utip ya kita kajing jia. Kaladon kajing tengan kendiat hau job. Sekajing keli ka baar ka bau kwa ban keli kalong. Kenrat. Ngalaya kendu ya kat ka ni kajing jia ka basosi. Lana pedeng ki nong tray ki jong o. Lana pedeng ki khun ki ba ki jong o. Lana hero. Te haba ma me try me tip ki ni ki jing jia. Te ka jing kwa tip susu ka jong job kolong. Me don ne Bat bat ka ying jonga hapdeng ki ni ki jing jia. Bat hapdeng ka bakum kata. Ka jubab ka bau job uyo kolong. Usngo to. Bau tim, bau blay udon rengkat. Para bengaj ba hapdeng kini kijing jia ki belajia hakari ka jongi. Kijing sosi tang ki ying ki sem. Kajing wan jong kajing duk. Kajing syakta hauno covid kat kandai. Bat kiway kijing jenjar haying hasem. Bat kijing ya lek makanti kijing ya kren kijing ya berngem bersit haying hasem. Na preng jongi ki banget tongin keli try try metip ne ya ki bakum kini ki jingjia bakijia kum ne tingi sungu tu bo blay utim na makaktin ka jong try kala dabya tolopa baki bakum kini ki jingjia kin saja ki nem sneu ki jing knyo jomai ki jing yap them ki jing ele makanti polok hi kan kta ka mariang kan kta ya ka jing shed jing kriat kan kta ya ka yo ka kot na dong shadong kan wan ka jing dog kan wan ka jing ya let ma ka jing ya berngem kathado bom don kentin bala ban batai kan bo yang ya ka jing lakang tala sa ki yeng mane ki wei ki benta pa ka don ka jing pelan nang ta kala don sa ka jing ta ka jing day pramarjan kumne kumtai ka bu yang iap leng ka jing sosir ka bahado kata-kata tenrengin keli ke nyau try try metip na bandah bangitip bo try utem namar bakaktin ka jong blay kala yatu yang ba kini kin saja. Bat kini kilong kajing pendep ya kaktin ka jong utray. Bat kajing keli ka baar ka banginwan kalong. Medon ne rengkat lembat ngi. Tinda habang iyo ka juba bau blay udon rengkan. Kembau udon rengkat lembat ujob. Udon rengkat lembat ngi. Lembak kaktin ka jong Lembak kijing ruai siaman sem. Lembak kijing duai. Lembak kajing long jai kajing jamnod. Lembak kajing bahok bakoy bat basakri try. Lembak kajing tray kabangidang day ban tray hayeng hasem bat seni satay. Lembak kajing sobha kajing sokmen banam don kajing sosi kajing sokhuslay kin bret ye kita baro haki kijat kijong try. Tikidon pat kinong ya selok yaw jom. Kanong ya selok kabahajan do kadika tengah jom. Katengah ujo pat dah balai kendo ita ki jingjia dah bakalai lau jong tengah ba bo yok to jau te kaladona pleng ka jing sayong bomton kentin balak ban batai te kani hakabaai ka kentin slok lau jong tengah ba ka ong kumne larapin pule na kalnong ka baar banda ka dekot ka bakhandai ka ong kumne anda kumta katengah jung kalong ho. May ay ne kataro halaka jingjanay. Tukantat no yo blay. Tuyap no artat. Te kibakum kini kijing sneng jing kentu. Kita ki advice. Kita ki kenja jing ya bata kijing yu.
uyo nangkong nakatengah ka baik kabah ka jing sisa uladai ban yo ye ki kentin ki basai ki bapentengan bedong to habajia kat ne ngin yai ne tereyo pen ban ye ka kentin taka baong balai mentang yai ne ka jing janai to kentat no yo blai batoyap no artan tenrei ujopan ubalayo ye ka jubam bau blai utip ye kita ki jing jia bat bau blai u donru rengkat lambat u bakayeng kesem jung u hapdeng ta kijing jia ka jing jubab ka jong job kalong uong kumne ka dekhot ka basipo pakren kumbakren kawai na kirubi balai in pdiang na kaktiu blai ka babha tinginom pdiang ka basneu hakane baro u job semlalepom dalakiram yang sentur jong u kajing mod jong kani galong bau job habau jubab ya kani ka kentin kani kajing yasneng kentu jong ka tengah ka baik sumla jubab da kajing dom sumla jubab da kajing kren kahat kumbom keng breu tere sumla le pop halakal remyang sentur uong betang ya kini ki kentin hatu balengin kren kum ki breu ki babing Te hatungin pediang tang ki ki babha, hatungin pediang ki ki basneu ru akajing em jongi, kajing jubab kajong ujob, kalong kabajem, kabajali joom. Yo hayeng hasam jongi, tang nakadaw jong kanika huri hura, yo kidon kijinga lek makenti, kijinga benteu, kijinga kren ben, kijinga kren si, kijinga kerkaj, kijinga kren yasin yarngom. Dapat yang bakum kita ngakwa ban ong to kiremyang sentur jongi kinom kren ya kanu kapan walam ya kabal lepom utrai unisnai ban ajing tengan yangi bat nakabenta kaburam jong u kidon sakawai pat ka konhon kilaingot jong kawai ka konhon ki balawan ban ya kentu yo jom da bakila benai kini ki kita kilong u Elifas nang tau Bildad baru Sofar. Kini kiawan na kiway kiri jaka ki biajengai kaway na kawaypan. Tendray kini baro laingot kiyo ya kaju kajing hikai kiyo ya kaju kajing soto. Kata kajing soto jongki kum kinong ya slok kalong halor kata kajing hikai kabalami na kakitab Deuteronomy lani nlaban ong yaka bakadei kata ka Deuteronomic theology lani kata ka baki ong ka theory of retribution ka baai kat kum ki jingle jongki kane kanong rim kaya tho da ka baong baka jing kerku ka jongu blai kawan yau bahok bat ka jing tim mu blai kawan yau bapom kini kiwan takata ka nongrim jong ka jingwan ya slok. Ban ong hau job, banamar ka jingkerku kawan nau blay, yau bahok, ti ka jing tim kawan nau blay yau bapop. Tikila keno yau ubaw lali apop. Yo kidon kinang wan ya slok, hapleng ki jing jenjar ki bay kedo binsong kane ka pop jong pi, kane ka pop jong pi. Laka jing keren jong ki kala ban long ke badai ban pelongi bangin kala ke bamud tereu jopat ubala pen kentang ila de ula soto bo blai ula pelaj em ya o teke ke bo le kalong ba u yeng skem klem da keno pop yo blai ba u yeng halor ka nongrem ba wat kata ka jing timro kawan no blai telada dei ba kawan no blai mton kampan tim yo blai kalong satang ban pentemai lade, bau job lengba kita kijing ja, ula pentemai lade, ula yai ne ha kajing ngeng, ula pendep ya kata klem don kajing buteng, bola im kajing im ka babha, bat kaktin kajong ublay hi, naka kitab kajong job kalnong ka basaw puar, bat nagadekot ka basipo gong kumne, badu try ula penpai no e kajing long brau job. Entah ula duai na kabenta laki lok, bau trai ula ai hau job, arsya ia ka ula don mensua. Para bangay baik
La pedeng ki bakum ki jing jia ki jing kendo. Tong inam do jing kermen. Ngin yai ne hau trai. Ngin yai ne scam. Ngin pen krau ki jing long kenrat ki jing utrai. Ngin yai ne hatu ka bakod. Bat ngin yo diang ki jing isnai ki jing utrai. Namar ngi kani ka deitang ka jaka ka bang yayat lanti. Ka don sakaway pat kalanti ka bangin len. Te kumbau job ulay next kam magajing em jong o magajing et magajing sakriya o un lej rengkat lam berutrai piru bat nga pedeng kiding kijing tongin kelingin ong atrai metip ne em nda habang iso tho bo trai tip kiding kijing jia kajing em jong in keli medon rengkat lam ne em bat ngi yo ya kajuba bo u don rengkan te habalong kumta pat lah pedeng kini utojau to ngin yang scam ho try ngin yai ne bat ngin yai ne hado ka bakon to try un kor kho bat un darang kat lam bat phi lang ba kin ki jing slok na ka tin ki jong try la ki jing ka jing im jongi kum ki breu am don jing kon ren da bangi phai so try bat ngi te bo try u te bo darang kat lam bat o kalong ka jing kmen ka bakrao tong ini adwai ka ka por atrai ngi ai ngo yame ba mesha ingi bangin don hakani ka jaka badaki yeng kisem ki jongi ban ngap bat ban sha score ya ka ei ka bagaktin jongme ka don ban kren hapdeng jongi hapdeng ki jingjin jar ki bangingi ya kendo la kalong ka jing pang ka jing dok ka jing kerdo bateng teng ka ba sha tngan ro rengkat lam ba ki jing sosi kibang ya kendo da kajing klat no kiba ki ba thon ba kajing khang ya ki yeng mane kumne ka do bam yo shu ban ya poilang ki jing senglang tingi dwai a trai ba ba kumba tin jome ka ong kinikin jia tingi so thu ba mame metem bat ki jia bat kumba job shakriu jome so thu ba mame me don reng kat la hapdeng ki jing jinjar ngiro ngi so thu ba me don reng kat lam bat ngi yara pingi indah bangila soto kumta bangin penbej la ka jong gajing em ngin ai ya karai ka bas kem bangin bod betang same ngin bod ya me tang sitang por ngin bod ya me ha do bangin ya sem mark mat rengkat lambat me te walam kenya gijing pentengan ki jome ki donor ki jongi bat kersian ma me ngi banginang banya be ki babha kortam da ka benta ka boram jome yidwai kena ka pod da ka bango da ka jingen haka kerteng jemau Jesus Christ. Amen.